Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ha kawai ka jingjia wei urang ba na kasnong nongkla kasnong ka bahab hapo ka West Khasi Hills District ulalap ba ukhaw ba ulathet na Ranjit Store kabadan Hamuda Complex Kuala Peti Shillong hagakhat south ri ubnai naitung arajar arpuai udai ukhaw ubakam iper bha hado kata kumta shwaban leit penpai biang yo ni ukhaw uni urang ba ula pentip no shwa sha ka KSU Nongkla Circle ha ka banagaliang jong ka seng kalalait ban shim ya ki nuksa jong uni ukhaw da ka balait ra sha office jong ka tanat supply ka badan hamairang baragaju ka por ka seng ha ka arpu artari ubnai naitung arajar arpu wei kalalait airu da ka jingtho ha usab divisional officer jong ka mairang civil subdivision ban tuklar lem yegani ka kam bat ban ai ka jingshai ka babnya syakipait ba Usamla Shan Bor de Kharu Badai General Secretary jong ka KSU Nongkla Circle habaya keren bat ka Batesi TV uliat ho banakalyang jong USDO ulakular ban shimkhia yagani ka kam Akan kasi gilawani kedua USDO jong merang subdivision kamar hagini kisni leyo ka jing ujor na kitegi dong susnong jongi ka basong hakti Nongkla ba ka tarik jong matau benai kelej bantit khaw nang teni Shillong nakadukan kabarang kerteng Ranjit Store kabarang Kuala Peti. Te hadin bagila wan sesnong hadin gila shed yuni ukhaw gila berkisuba bala don ukhaw bala kle tau khaw suba khaw plastik. Te nakle jungi kaseng hadin bagla ka jing ujor ngal lek ni syak tekesnong ban la shim yo sampel tekesnong mai ngawara minta kasi man pedi hang ni hapo office SDO. Mana kalian SDO ulah kular ini ba insa perwat kan ke city tena kalian kejungi keseng ikerpat yak sorkar ba di kibor ba depet ba lakum no in kapri kloi ba tes yu ukhaw khang ba ginong susnong ki jongi kim don pren ka jingling a ba ka jing sa dom haba ki set yu ukhaw namar ba kung ginong susnong menta gidon ka jing rotin yo la da ki set yu ukhaw yo ki wanra ya ke jingpang hakamat ke jongki kumta na kali ka seng isukhya bangi de kerpat jor ada kali ka office kan le kam kloy ke benta kat kum ke de city ka bala pruat da u officer food and safety po nong stoin kat kum ka rule and regulation juga FSSA jong usna marajar khatway bala kum no gidon kam hado 100 kilo ukhaw bantes khnang ba banlap jika jingsha yang ukhaw tena kali ka jungi hak bede berkan ka benta idan apre ka jingsung namar kat kum bangilap yang ukhaw nakashi paket jong ukhaw bon bangiyo tang shikham ne arkham tena kali ka jungi kaseng ni kerpat je ka food and safety jong ka sarkar mekhaya ada kayo kanur ka de ban lom makahi ban kolek bakan yo ban le ban tes yu ukhaw khnang bakala ban perisai ni kinong susno